Ngila tre kini ke kam lakum bakat lai snem ye menta bat ka average don over jungi kala lakum balai pesan laki ye ngila penyare ke kom tre kam jungi lembaga services ke bingi ai ki turis tang haki hakasor bat ngila ya kinong kendong ba pero man lau snem ngila nang keu bat ngila nang kwa ban penhe shushu kini ke kam ko bingi tre ngila sedang ye Little Sunshine Boutique and Nursery House nam Arja Arway bat hakapor bangi sedang iklam don kanu ke jing bay pisa ke bahia idon tangi ke jing mut ke jing terang ba ke jing temu pen orlong ya kini ke kam mentai ngilashna ya kai ke baskem ngidon ki customer ki buan nakapor shakapor ka kin hun tre ka ba klan bat ru ilanang kiu na way usnam sha way pat ka thong kyong I na du asdang ta kwa I upen he e kani ka kam kyong I chiki wi wan ke jinla dadak chna I ye ke jing stang katewan kam I yo pun ku chu I kani ka khi kyong I chiki yaw ka wat me matle yo pun bha I kani ka sap ka wade lupa I nei te wan yo I pun scam ni kanong rim yang kani ka kam ka wade dap sen I kwa ile uchna but yo kam ile ye kiwi yo open kami ye kini ki bot technology kiwa ye open bha chu ya ka kam kyong I kwa uchna ki ne khalia kiwa ye yen scam chikling hai haba piladap ban seng bat penyeng nong rem ka kam kasin jam ka bobot kolong kumno bopin penhe pensan rengkat ka jingarap ka pebiang ka megapreneur ka de ka rensan tang ba ka de ka jingekop Henry ka de ka rensan ka ba island ipi bopin ye kendo iki bre baper bat bopin yo ka jingarap ka ba company kumno ban kan tiew ki kam ki jam jumpi ka Megapreneur Startup Challenge ka de ka jingekop banwat ya ki santli ki kam balas dang dalade ban mikmat ya ka jilla Meghalaya ha ka grand pitching segment jong ka Megapreneur Expo Arja Arfusan ka de ka kabu ka bakatpang bat pen pau perthei ya ki kam ki ba kilas dang ban kendo bat ya kren bat ya ki investors dan ki nong bay pisa bat ban nang kan tiew shushu ya ki kam ki jongki pada pikwa bani shimta kani pidi bande kinong song jong jela Meghalaya pidi bande ru kinong India ki balak palat eka kat pras nem sheneng pidi bande kita ki registered private limited companies tane pidi ban long ki bakloy ban register pihak ban pen I ba katon over jong fi kala cross eka live san lak sheneng lane pihak ban pen I ba pidon eka bor ban yo eka ni de bandan eka kam lane ka tiar bala ban pendon kam ya ka team ka bas cam ya ka jing yo anong na waves nem sha away de ban ai kam ai jam ki we de ban dan ke jing shna ba thamai ki tiar lane ki kam ki jong phi pidi ban long ki bakloy ban pendon kam ke technology panam pediang ya kinu ki kam ki bay de bat ka kam khai lane ki bay tre sieng kani ka de nam ta ki nong seng kam seng jam daladi Nakaleng ka jela Meghalaya on jet ya apsan ngut kinong sengkam ban pitch hakarong ke banwan bat nakini san ngut kinyo ekalat ban mikmat ya ka jela haka Megapreneur Expo Arja Arfusan Nilaya ling bagi jin jenjar mentang ente rengkat bagi jing kersan ngin kentie ke jela Meghalaya